Ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ka kong yaman lang siem kalamaha me kipat ba bakimday satya ban Pynsaphriang ya ki video la ni kidur jong ki Khynnah habami kano ka jingja khamtam kum ka jingja ka badangsian ka balaja hanongra namar bakane kala man kata ya ka yeng kasem bat ka jing sngo breu jong ki ka kong yaman siem kala ongru badan na preng kidur bala Pynsaphriang kabamday kidur jong kidu Khynnah ru bat kane kala kata ba kalamaham ru ya ki balek Kulmar bat kala ongru baka an ru kadan ban Pynsitom ya ki balek kunta Beli ikut ya fi baru man semua itu ikut nama ba kilawan bon ki videos bat ki messages ki bawan changa bat ki weiru commission ba ki ong ba ki sulan tangi su thot ne ki ong tama pe kong kini ki dor ki wan mo ki dan ki dor ki bawan ki bamdei jong ki ki khlong ro ka wei pa de ki ong ba ki lapen ilut na do isen dok ro jong itu khlong mo dengan suatu yang kejinglong jong ni mo jadi bangi snow ni sopang not but ni snow lem dan ki ba ong yang bangi kem nang yu athia sure no ki ong hadu kata like sleepless we can't sleep mo ka no ka kta bat kejing shep tien bat kejing social kai ya company kejing jan deh te tamba pa de dan ni berkat hai kata nga yu I bakal long layat pathal the misinformation di bamdei kanan tengap teng layot nang tu layot nang tu lang an tu la kaladur kumta bat nga susi ada ban yo iba ki dur jung ki Khynnah ki bamdei bandan nang tu ro bat ye ki tu ki Khynnah ro kilami ka long viral mo so ni so kya ka commission namar belai ka ni ka long kumba shim no ya ka dignity jong kiru but mdei tang kata ka no ki family jong ki mo ki me but ki bahayen bro khoi in snow ka ki wan phai bian ki tu ki video han pe ka no ki jing pang not ban no I bian ki ban pen kan ma ki ba they trying to deal with their grief mo ti kata ka de ko way on ko no ti na ko ban appeal pa ro khoi please ki yo ki tu ki jai video na sugar pat na ki pat ba baro pi badon ki khon ki ti na ki bam don ru so phase ka wan che pi wat ong ba wan sa phase ita can you help ki tu ki family kan pila ne ban ya ba ki tu ka yeng ka long yeng ka ba shem ka ni ba sha dong du khna mo ta but ya ka commission ru mo khna manim dan kaman ong shu kai so phase le pi yo ki tu ki messages ni ki videos ni ki dur delete nong tum to I been long responsible I been long kita ki bakit clear mo and long hai la dia hi pi rai ngam ni pha shu ki delete nong tum to don te nga su thoi te jing pen shoi ni wa ai man pha si we been long ki ban long responsible mo kum ta in long sa lang and so la mi ki we ban respect the privacy of ki we mo te nga kerpat ya kata pila ban delete ban mai pha show but la phi yo ni ki tu ki jai video ro pha shi ki breu ki ba dei ban yo kum ki pun le kum ka commission kum le ka DCP kum anybody ki ban le something about it pha ka press to then do something first ki tip ki eba ki ban le so pha se what ya tha mo ni ka jing long ka jong ni ran ka ba dei ban yat ka kum ta an ka ban yat kum ta an tu breu sa sha hi ban face the consequences tama kamdei mangi ban le nung no ka kamdei ban le mo tinga shwa ban ai hin dia ban penja jing ma ham le se mo ka kidon tani ke ban le ko le ru tengin kan ma mo re ka don ka ban ta jung ta an ban nimdei ban identify la nimdei ban pen idor nimdei ban tho wat ki bro khat ban le ko bor ki bat ki print media ro bat ka digital ro ba ki ngitep dai bang nimdei ban pen ki dor nimdei ban tho ban reveal ka identity jong ki namar ki don ki kan don jong ka like section 74 of the JJ Act bat kumta bat kumangila de bo ang de ni ki tharai ki rang ba ni ki tep mo ma fi press we tep IPC po section 228A disclosure of identity of the victims and offences mo de ndai tang ka pok so any kind of crime
mo. So kadon ka benta na ko abani thoi ki pai ba yo le si fi market mo. Ila ta ba kadon ka benta.